Te kublishibun ada piwat yaki kam sorkar ka skema Meghalaya te kane kade kalat ka koridor ba ka district selection committee DSC is ka Hill district Shillong kala pelat yaki job notification yang taki post jong ki assistant enforcement inspector enforcement checker mandal record keeper kopis bat manual assistant bat katarik ka bakadu ban pha ya ki application form gojong pi kadai hadu ka shitrik ume arjar arpunreo te sapej ya kene ka video hadu banda kod bapenyo ya ki post detail ba company te nam tak ni ki post jong ki assistant enforcement inspector ki post ki balat ki don ar post ba nam ta ka jin siu kadai haka level ka besan kumba arsan ajar haka shibnai ba nam ta ki post jong ki enforcement checker ki post ki balat ki don sau post ba nam ta ka jin siu kadai haka level ka besau kumba arpa ajar haka shibnai ba nam ta ki post jong ki mandal ki post ki balat ki don lai post ba nam ta ka jin siu kadai haka level ka balai kumba arpa wajar haka shibnai ba nam ta ki post jong ki record keeper ki post ki balat ki don tangkawai ba nam ta ka jin siu kadai haka level ka balai kumba arpa wajar haka shibnai ba nam ta ki post jong ki kopis ki post ki balat ki don sau post ba nam ta ka jin siu kadai haka level ka baar kumba khatkhanda hajar haka shibnai ba nam ta ki post jong ki manual assistant ki post ki balat ki don lai post ba nam ta ka jin siu kadai haka level ka baar kumba khatkhanda hajar haka shibnai te nam ta ki kran puli nam ta ki post jong ki assistant enforcement inspector ki shim ki blapendap ya ka class 12 pass plus ha ka DTP computer course ba nam ta ki post jong enforcement checker ban mandal ki shim ki blapendap ya ka class 10 pass plus DTP computer course ba nam ta ki wiki post ki shim ki blapendap ya ka class 10 pass ba ha karta filam apply kadai ha karta ka bakat pra hadu life arts nem karta ba nam ta ka relaxation sans nem nam ta ki SC/ST candidate ba nam ta ka by application nam ta ki general kadai sispa ba nam ta ki SC/ST kadai sanpo bat kumjur pila pensiu lengba ka debit card net banking bat isyalan te komno pila aban apply te lada pran kamon bat ka keran puli film na apply online bat ka link man apply ngalabu a description jokeneka video haswa ka shitrik ume arjar arpunreo te hakane ka video tang kini jibun tiap bat ada pran kino kipat ki ba pimpat syai bha sehwa ban komen hakane ka video kublishibun